Hagan ni kapor ka mentang ngadap daga jingkemen. Haduk kata-kata bangan yo banyalap sachisien ya gospel ka jong Jesus Christ. Ya gospel kabala ban penim ya pi kabala an pentma ya pi kabala ban ya pi ya kata ka jingkemen ya jingsuk. Haga jingem ka jong pi. Bagane ka ktien ngakwa ban kren ni kapor kan long roh ka dor ka jihikai ya ka ba ngakwa ban puli hagan ni kapor. Na ka gospel ka jong Lukas ka ba pelengo ya pi bagadon ka kintien ki balong kongpong ban ngangai bagan ni kakintin kan pensyaya fi kan ni sengi ka pamenta. Ka Bible ka ong ni Lukas nong baar kan ni dekat ka bakat sao ka ong ka buram hau blay haki ba jrong tam bat haka perthai ka jingsuk ha pedeng ki brio haki ba usngau ba Kani ka jingkren jong u angel ha ba wan ban ya kren bat ka Mary. Ka Bible ka ong gumta ka ong ba kini ki angel ka ong ka kini jong blay ba ka buram hau blay ha ba ka jrong tam bat haka perthai ka jingsuk ha pedeng ki brio haki ba usngau ba Kamut haka ba wan u Jisu kadon ka jingsuk. Kababal ka ong. Marga perthai ka jingsuk apdeng ki brio haki ba usngau ba ka jingsuk. Bat ka ba snguleng ngo bat kalong gani ka we. Ba u Jisu haka jingalap ka jong u ai pat ya ka kentien ka balong markhong pong ya kata. Bat habang apuli gani ka porem le se bon apdeng jong fifin snguleng ngo bale bu Jisu ukren pat kumni wong Wan mut pangalawan ban bu ka jingsuk aka perthai henrei ngam simlawan ban bu ka jingsuk henrei kawat u angel haba wan ban kren ban yatu ban pen bena uang ba ka jingsuk kan long haka perthai haka jingwan ka jong Jisu henrei u Jisu habu sedang ini ka jing sikri uang ngam simlawan ban bu ya ka jingsuk henrei kawat te kalong markongpong kata Baru Jisu kerana kata orang yang jingsuk ke jongang ai api, yang jingsuk ke jongang no api, om kum baga pertai ka ai, nga ai manga yapi kata ke jingsuk. Hawi kaliang kadika tma, ka wat ka keran chapang ka tma, pada wi kaliang ka keran ka jingsuk. Habawan u Jisu, jingsya ka wan ka jingsuk, rai u Jisu ang ngam simlawan ban bu ya ka jingsuk rai ya ka wat. Kani kadika jihikai ka ba nget kan dalong ka jingkar khu yapi ka ka sengi. Namar pihak ban song tu ia gana gawai. Haba u Jisu wan syagana ka perthai wan ban ai ka jingsuk. Bagata ka jingsuk kalong ba u briu unyo ia ka jingsuk bat u blai. Ka jingsuk bat u blai. Namar ba u briu kaladan ka jing penyaklat apa deng u blai bat u briu. Mdan syuk kata ka jingsuk. Namar ba u briu lale pop ya u blai. Kababel kia tu, bahaga kepera eden haga jakabu Adam baga imkin kau ngu yau blai, hendak kila kau ngu no yau besan, bat kawan ka jing pendekut ka jing adai mdan jing suk syuk, hendak habau Jisu wan ra ya kata ka jing suk, ya ka jing adai hapa deng ublai bat ubrio. U Jisu ang along mga kata kalenti, mdan da kawai bat kalenti, dai tang mga ubala ban wan ra ya kata ka jing suk hapa deng ublai kupa bat ukun menrio. Ngadai kata kelenti, ngadai menga kata ka jing sisya. Dan da kawai pat, ka jing sya ka bemut, ka nong rim. Ka jing sya ka bemut original. Ka jing sisya ka bemut. Ka jing sisya, kam day ka bakay, kam day ka basyutok, ka basyukor, ka balam ler, ka jing sisya. Baru ang along menga kata ka jing im de, bagata ka jing im kalong, bahabuan ban ay ka jing im, ka bemut, upanyasok, tadahinta ka wan ka jing im. Rai wong ikan ika wai par wong ho si shanga wan ban ai ta ka jingsuk ba ubre undan ka jingsuk ba ublai pa henry haba uta ubre ubut yang apat undan ka jingele ba ka perthai ka jingsuk kan wan hau namar bu pediang yu Jisu kan wan ka jingsuk apa deng mau ba ublai henry namar bu pediang kumta kan don ka jingele apat ba ka perthai tading ta haba pi pediang yu Jisu kamut ba kan biang ka jim ka jong piwang wat mut bangawan wan bu ka jingsuk on rei kawat ka bomot si sien ba pi pediang yu try am pila ele ba ka perthai kan ele persya ayo pi ba gandon bi kata ka thma ba ka jing ele ka jungi hang ni ngam kran ya ka do ka snam ka jing ele ka dei ba ruksut ba kita ki hima kita ki nong sanchar ka jingdum ba kita ki bor jong ka jingdum kin one left and right ban kharwet ya pi ba dehing ta ki suit ki penan kam ru wa dia ki brio ban pen stom ya pi ban kran ban ya pi buat ban penyap ya piru. Jadi kita kesian ke jong blai kan ka sepoi ka por bau Jisu uang ni kan ni. Uang la pipi bot yang am. Pai kesian jong blai ka om ni. Yang ni senang ba khat riu ka khat ban kong ka om ni. Ya gini ke rung ala kran pi ba finom thut.
kin kentat no ya phi na ki snagok shisha kapor ka ja bau nu ru ba penyap no ya phi unmut bau aingu au blai ni hadu kata te ki briu kin penyap no ya phi bakin ong ni shisha ngila le bhayo blai laning ngila ai kata ke jingknya ka ba shisha ngila ai kata ke jing aingu show blai namar bakiyo ban penyap ya phi ki banget ya jisu kin kentat ifi na kisnagok mo na kiniam pihak bandmi no kin kentat ifi na kiniam mar ka jingdan ka jong piang ta kan long ka jingtot yaki badeng ta ha ba kita ki borok kinwan jisu uladap kren kini ki rong kren happy pin tot ba pin tot kemun haba kiwan finum kendit haba kiwan pinang ola dap ong lupau trai ba babel ka ong ni ti ki ru kin le ya pi na ba kim itu yo kupalam ni nga Henry gini ki ru ngalaya tu api bonda la ja kata kapor ba pinyo ken mau yaki banga ngalaya tu api si shangi iki kristan duk menengkong wat ki apostol wat ki nong buat ki jong trai barok ki yap lut de ke jingyap ke besuk kila sacrifice la ke jong ke jingim ke jong ki go tangu Yohanes yo kata natural death ke jingyap ke ba shulong ke walong kumtu Henry barok hi kisah dung kisah penyap kisah sedih kisah ki kurat kisah piet no kena sedih dok ke jongki balai namar bahabaki kila bot yo try ka pertai kalong persyak yaki kadon kawat ka jingele badai tau try wong la fi bot yang ka jingele kadon baga sungu ini gawe ba amdan balaan pensange apat iki kristan dok bersedang kahimarum kelamut man pensange iki kristan ka pojong nero kila tangim yaki kristan kila penlong iki kristan gum kita gi street light penyam leter ki tang nero tang begini gi breu ka dor khamat ka jongki ka don ta ka jing pho samar ke wat kila ing bor shirin yang ru ki bret yaki ha kita ki stadium ha ki colosseum kanang begita ki sing ki batangan ki tar langkhot langkai ki hendak ka dor khamat ka jongki ka don be ka jing kemen kapertai kan nilai persyak bat ka jingat jongi naduk bersedang haduk mentah ka survive namar bangi yang ha ka jing shisha baka jing shisha ka pelat no yangi baka babel ka kran ya kata manu bala man penyeklat ini ka jing it ka jong try manu bala ndan jing ele jing jenjar jing sosat jing tangan jing duk jing kerduk ka ka balaan penyeklat ndan balaan penyeklat bat ngin survive bet baka Bible ke tu yang ni bana duk bersedang la penshtom iki kristan naga wei ka por ban ngi menta ke jing penshtom iki kristan ro ke lanang jan wat shene ke ri ke jongiru wat shene ke jela ke jongiru tadeng ta kum ki banget ngim non kaman khu slai kata lagi de ban let no problem biang bet namar kan de lenti ya ke bangi ha ban ya tadeng ta ka Bible ke ladap itu lupa Jisu ladap itu lupa wong ba kinong shun ki jong pi kin David na yeng ki jong pi kamut kita hi ke ba pi itu kita hi ke ba pi tip kita kin long kinong shun ki jong pi tading ta ka babel ka ong ne Jisu kren ong lada pi bot si sai ngam ani ka don ke jin tang ko wat ki kimi ki pa ke jong pi ka don ke jin tang ko wat kita ki hinmen bo jong pi ka don ke jin tang ko be bat kita ki breu ka ba pi itu bo Jisu ong kom ni na bangalawan bau breu nyale balau kpa bat ka khon bat la kmi bat persak kurem bat san kan kurem ne ka kiao baginong shun breu kin long na ka yeng ke jong uhi utaw ba i ju kpa ne kmi na lor janga am de yu ban yo inga bu utaw ba i la ka khon ne ka khon na lor janga am de yu ban yo inga bu utaw ba shim la ka ding phana ban bot na den janga am de yu ban yo inga na ba utaw ba shim la ka jigim un do no e ka bu utaw ba do no e la ka jigim na ka banta janga un shim ya ka khin ju ble ka kran kum ta tading tau Jisu la dabi thu lo pau ong la pi buat yang la pi kwa ban em ke jing em ke breu blai pi ha ban em leng ba ki jing jar ki babon la khot ya pi om tang ba pin nget ha u re ban sha shi tom ru na ka ban ta jong ba ga ta ni ha ban sha shi tom ka met sha shi tom ka men sim ha padeng tan re umdan bala pen sange apat yangi ban ya chaprang namar maka babel ke thu e kata ngi sen char mangi namar gi don yu nong sen char bu ta du Jesus Christ ringin kam shep tieng ndai men shep tieng kita gi balaan penyap no ai kadok ringin kam shep tieng yu ta ke nyu balaan penyap ya kadok be gamen sim adu jok bu ta du blai ngi shep tieng yu blai ngi shakri yu blai tadeng ta na kwa banong fi ngi na dwai ga ne ka poru na ka ban ta ki kristan keleng ka perthai
Wadah India ki besyak penstam ngi isi bon ki video bagi Kristen ki syak penstam. Ngin duai bo blai ai bor ki baki nom phai dien. Baki mdei ban tieng, ki mdei ban sngo shep tieng le kin khendo la jong ka jingim ke jong ki na ka ban tau trai. Ngi kum no bo Stefan u syak len tamau na mar bo yalap ka gospel. Henry shimla randin shimla phai dien na mar u long bla dap do man sim. Maka jing yap ban lam ka long ka jing ker khui u ka jing yap ban ban ka long ka ta. Ka jing yo nong ya u kum bo pol ong yang aban em ka long Chris ban yap ka long ka jing mentoy. Si shau Stefan ru haba u yap ka long ka jing mentoy u. Tadi ta kwa ban fi ka ni ka sngi ka bamenta. Kat bang idang la ban yalap ngin yalap. Bat ngin ya yalap ru. Compare long kat ba long ja kat ba ja. La pidana ka no ka jaka. Pidana ka bendi long ka ai ba ka bendi kan de ka mission field ka jong fi. Fidan akan ono ka jaka ba ta ka jaka kan long ka jaka jong ka jing elap. Ba film dai ban sange. Film dai ban shep tieng. Namar. Ba ka jing em ka jong fi ka don ka ti ka jong blai. Baru Paul krani ka taw yang aban em ka long Chris ban yap ka long ka jing mentoy. Habang apet yu Paul. Buka ban lei kendo ba yu Kaisar ban lei tunan sedo sa Rom. U klam shep tieng yu Kaisar. Baru lei ban ya kendo yu. Bagi tip ya ka jing kut ka jing em ka jong Paul. Badeng ta kwa banong ifi. Ba phim đây ban shep tieng. Badeng ta ho ujisu wan ban penyesuk ingi baru blai labiang habang iyo jing suk labiang kata. Wong pat wan omban ai ka jing suk unrai ka wat. Mlelei ke mat ya tengko bal kibriu mlelei. Regi don ka jing suk baru blai. Blai ker kui fi ni ka singi menta long slur long klan bang kwa banong ifi lala phim dan yu men sim ba koi dei la jat ka jing em ka jong fi. Tading ta fiya ban ngam ha ka jing duai, fiya ban ngam ha ka tien ka jong blai. O blai si sya ha pen baptis se fi da ka ding. Baru men sim ko la da pidan ka jing pen baptis ka ding am phim tieng la da fi yap ro. Mar ka ding la thang no itu ka jing shep tieng ka jong fi. Ka ding la thang no ka jing arta tien ka jong fi. Ka ding ka jong blai am ka rung ha po jong fi am ka thang am ya fi. Ba ka gi ki jong a borok ki la kut no phim tieng shu. Namar om shu ma pi ba im henre Chris ba ka ding ka jong sim ko ka ba im ka ba klang ha po jong fi. Ka ba pen rehem fi ka ba pen plo ya fi. Ya ka ba fin yeng ro hado ka ba kot. Tading ta fi don kam nga sngo ka ni ka por. Ngine duai ba pin yo pediang si sayu men sim ba ko. Ya ka jing pen baptis da ka ding. Bat du men sim ba ko. Ka jing pen baptis da ka ding ka kren ya ka ko mga ong mentan. Bai pin long ki berhem la thang no ya tau bre barem jong fi. But ka jing pen baptis men sim ba ko. Bo blai un ai fi ki gifts of the Holy Spirit. Ya ka jing ai ka jong men sim ba ko. Ba pila ban syakri kat kum ki jing ai ka jong blai. Ba finam long kita ki ba shulong tang kinong let jeseng ne kinong pensaat ben. Ne tang kita bersyukur elde. Ba pide ki Kristen, Henry ki Kristen ki ba lerkam om kita ken. Ki ba jai prek ki ba jai tu ki ba mdani ai ha ka jing em. Ngin duai ba ka ne ka por ka dai ngi ban duai. Ba ka ne ka jing pen stom ka don ha ka jing kang. Ba ka ba nong ifi. Pen kre ngin duai ka ne ka por menta. Try ne ka por ngai ngo em ko pa. Men gar khoi ki breu ki jong me. Pen baptis siki da ka ding ba do men sim ba ko jame ko try. Pen baptis siki ko try. Bakin long si Shabbat me ablay. Barga ngai ko konrat ba ka jing suk ngas ngongo me ma ai ngi ka jing suk. Bala penya suk no yang ngi ken how blay do Jesus Christ ken. Baga tien ka jame ka ang ablay la penya suk ngi da ka jinget ken. Si shangi yo ka jing suk. We are at peace with God. Namar bangi dod ko try me Jesus ba penya suk yang ngi. Duai men kar khu ko try ni ki khon ki jame habala ya suk bat me try si shangi dod ka jingle baga perteman ai bor ini ki khon. Bakin ya ho men sim ba khoi ha ka ding bat ho men sim ba khoi. Pen baptis tmai ni ki khon da ka bor ka jame na beneng. Tapi kilawan syak iki jing bikin laban syak iki jing le baro. Gi duai nam tagi Kristen ha pertai baro kowe. Banda kam tagi Kristen hari India. Ki badan ha jing syak penstam ki baper. Gi duai bu train ker kui ki gin train ai bor ki. Bakin nam syap ting tat. Ka ding ki jom sim ba khoi kan thang ki ka men sim ki syap ting. Bakin yang hado ka bakot mlele ngada duai ngada ker kui ki. Ha ker teng ki jong Jesu nang penem. Amen but amen. Train ker kui fi nang ai bor fi. Syakri be utrai. Banganget kidang ki missionary ki belawan syari India Graham Staines bal ki kon jeur ki la syak thang andrai ka jing syakri ga ya chaprang tadai tam lele ya da ka jingat wanam ya da ka jing arta tien blain ker kui fi ngin sai sham bat ko blai shibon amen.